kublai sibunya pibaro ki bape ya kene ka video te kane kalong ka jing pentip ka bakar ki bat ka badan ka ya pibaro kito ki balat head ya ka slip lo ki draw jong ka mau benna multi purpose society te ngangai ba baro na pleng jongi nila kemen bha ka mensem ba nila dik nila krang ban yo ban tipno ba hatu manu ba yo ya kane ka GCB ba dia baro ki hinre tuli ki pras bala pen khalai da ka mau benna multi purpose society hinre ngisoban panmap na pi baro ki bala dia ka lucky draw nama bangi lapan kala no na ka lai tarik sya ka khatsau tarik te ngimban se ban penjalan na ki daw ki bom la tiar te ki baw kwa ban te dia ki daw te sapule ya kane ka screen ngala bu angne na benta ki daw ba balai ba ka mau bena ka lapan kala na ka lai tarik sya jun te parlok ngakwa ban ong ye piba na kle ka jong ngim de bangi le thok la ne ngi syukor ye pi mo ngi klem thok ngi klem syukor ndrei ka sulong no ba ki don no ki daw ki bom la kiar te na kata daw ngi pun kalano na kalai tarik syaka khatsau tarik te wadia ting wadia don jing sneo kanu te kito ki bom pat thedro sno bha ya thedno menta pidang yo kalat ban thed namar ba ngi panjalan hadu si benai tu mo te ki bakwa bantit online dan bakwa bantit offline do kila banyo kisnong ki jongpi dan hanong stone ki bakwa bantit offline pade kontak nomor ngila bu hangne te saya kontak ini ki bakwa kila bantit online te tangkatahi te snova saya raplem bantit kini lok ya kini ki slip lok ki draw bat kanong ru sibenta ka jing yarap ka jongpi ba kamau bena kan yo ban pun urlong ye ki jing temu jongka ban yarap lem na benta ki baduk ki bom yo wan school te ka mau bena ka don kata ka jing thmu pat ka jing angnut bakan pun urlong ban yarap lem na benta jong ki te parlo ba ka mau bena menta kala sim ya karai ba lengba kan ka lo ki dro kan yo ban pun urlong ka jing thmu ka jong ki bakin yarap lem na benta ki ne ki baduk ki bom yo ban school ki bom yo ban bam ki bom te tang katai kulesh gon sa kerpari pi baro pil so bha ban yarap lem na ban the te kan lo ki dro ngidang yo kapor hadu ka khatsau tarik bangin pen khalai no ya kane bolu kidro baseball